Ka jingtrei tang dep ïa ka surok Jowai Bypass ha kaba ka la buh ka jingma ïa ki paidbah nongleit nongwan, kumjuh ruh ka la wanrah ïa ka jingsniew dur jong ka surok ha katei ka thaiñ. Ka la poi sha ka shkor jong ki nongbishar ka Meghalaya High Court mynta ka sngi, ka 13 tarik u Jylliew 2023. Kumjuh ruh ka jingtwa ka surok hapoh Sonapur bad ka jinglong ka surok NH na Khliehriat haduh Monidor ka la shah shim bishar ha ki arngut ki nongbishar ka Meghalaya High Court, kata u Chief Justice Sanjib Banerjee bad u nongbishar W Diengdoh. Katkum ka hukum ba la pynmih mynta ka sngi, la ong ba ïa kane ka kam la shim bishar da kata ka judicial notice lane ka jingshim bishar hi da u nongbishar lyngba ki dur kiba la mih ha ki lad pathai khubor ha Shillong halor ka jingsniew jong ka surok Jowai Bypass. Kane ka hukum ka la ther tyngeh ïa ki contractor kiba la shna ïa kane ka surok, kumjuh ruh ïa ka tnat PWD jong ka sorkar Meghalaya, ha kaba ka la ong ba wat la da la dep ïa kane ka surok, hynrei kan ym neh wat tang ar sngi ruh. Shuh shuh kane ka hukum ka ong ba ha ka jingshisha namar ba ka dei ka aïom slap ha ka jingshisha ïa kane ka surok dei ban pyndep shuwa ka por slap. Hynrei ba ka paw ïa kane ka surok la shu shna tang dep malu mala. Ka jingbishar ka la shim khia ruh halor ka jingsniew jong ka surok naduh Khliehriat haduh Malidor, ïa kaba la shim ban maramot da ka National Highway Authority of India. Katba na ka liang ka NHAI ka la ïathuh ba ka la ïoh ïa ka tender ba kan sanction ïa ka jingshna ïa kane ka surok. Halor kane ka bynta na ka liang ka ïingbishar ka la hukum ïa ka NHAI ba ka dei ban pynkhuid ïa ki surok khamtam ïa ki khyndew bad ki jaboh ki jabai bad ki ktieh, khnang ba kan ym ktah ïa ki paidbah kiba ïaid lyngba jong kane ka surok.